khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka jingpteng ban ïada na ka jingpur stet jong ka khlam jingpang COVID-19, khamtam eh ha ka shnong Nongpoh, ka dei kawei na ki shnong kaba la shah ktah bha ha ka jingwan lynshop jong ka jingpang khlam COVID-19. Na ka liang jong ka Seng Samla Shnong Nongpoh Pyllun, ha ka 9 tarik u bnai Jylliew 2021, ki la mih ban synreit dawai ha ki jaka paidbah kiba hap hapoh ka Nongpoh Town. Ha kane ka jingsynreit dawai la ïasnoh kti lang ruh ka dorbar shnong jong ka shnong Nongpoh, bad ïa ki dawai pat la pynbiang da ka Nongpoh Town Committee, hapoh ka jingïalam jong u Secretary ka Nongpoh Town Committee, u Bah Raynold Kharkamni. Shuwa ban sdang ïa ka jingsynreit dawai, la sakhi lang da u Rangbah Shnong u Bah Sylvester Mynsong, nangta dei u Secretary Shnong u Bah Michael Kharhunai, bad kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ka Seng Samla Shnong Nongpoh Pyllun. Ha kane ka sngi ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong Nongpoh Pyllun ki la sdang ban synreit dawai da kaba sdang na ka Police Point Nongpoh, bad bteng sa ha ki jaka paidbah kiba hap ha ka surok bah National Highway 6 ha Nongpoh, bad kynthup ruh ïa ka dong Lumsohphoh, kaba dei kawei na ki dong kaba shah lynshop jur bha ha ka jingpang khlam COVID-19. Sngi, ha kaba ngi ïoh kane ka lad kaba ngin spray ïa kine ki dawai na ka bynta ban pynmih ka jaka COVID-19. Te namar kata, ngi na ka liang ka shnong, bad ngi ruh na ka liang ka Seng Samla Shnong, ngi la ïa shim ban volunteer ïa kane ka kam. Bad ka jingkhublei kaba kyrpang eh na ka bynta ka Town Committee kaba la ai kine ki dawai ki tiar ki tar na ka bynta ban spray ïa kane ka sor Nongpoh jong ngi baroh kawei, namar ba hangne hapoh Nongpoh jong ngi ka dei ka jaka kaba bun bah ki briew ki ïaid ki ïeng. Te dei na kata ka daw, ngin banse ban leh ei ei kum kawei ka lad kumno ban ïada na ka bynta kane ka jingpang COVID-19 ka la sdang ka la kylleng. Te namar kata ngi ha kane ka por ryngkat bad ki Seng Samla Shnong, ka Seng Samla Pyllun jong ka Nongpoh Proper, ki sa sdang ïa kane ka kam ban spray ïa kine ki khap dukan baroh kawei jong kane ka Nongpoh. Te tang kita hi kaba ngi lah ban ai kita. Lei wei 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 wei, namar ban ïarap ïa.